Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kum shibenta ban rakhe ka jingdap arpusan snam ka school ka Saint Anthony's High Secondary School pen ursla ka lai phautari unai lur ha arpusan ka penong ka jingle kai football ka belalong hapedeng ka Raj Shabong Secondary School persha ya ka Saint Anthony's High Secondary School pen ursla hak ba ka Saint Anthony's High Secondary School ka thap hado sauko lanot bad yo ra asnon ka nam job bad yo khore ka song pisa ka bashpho hajar tingka limbat ka trophy Hagani ka jingle kai football le don lang ka kong Ivarinia Elwadri SDO pen ursla civil subdivision kum ka kong san lembar ka jinon lang ka sister Teresa Nongse headmistress ka school Saint Anthony's lembar kiwe kirurang ba akashnong bat kinong hikai na boro artli ki school haba ajingkran na ka kong san kalong bag jingle kai sports ka dehi ka benta ka bagi khna ki sngotanat nyele kai naror kata ko lugintui ki khna bikinang ban bati ka por ban le kai sports ban pulikon hagni sngila pen bernya ka jingle kai de jingrwai bat jingshat ki khna jongkani ka school Let's go with the attack now. Oh! What a nice ball you have, but then it didn't reach very well. An attack from the Saint Anthony's. You can see if they can score from this opportunity. What a nice play! A good ball, but then he couldn't get it to the ball. That is a nice ball towards the box. You can see if they can score here. Oh! Nendang lagi. Kalaya irti hagi abal snem. Teka deke lokasi kujung mulai ini lese kipas people jogiru. Ia don lang hande kato kanen ring babur gila. Don sebaat don sita jogi
kin sawan la kasgi closing jaga sebagai juri nyimpala ban aitarik jaga tarik keno kin closing nama CM Gurkam but deputy teacher chief minister jongi kira Gurkam the hakin kasgi kin sa penbaik katarik nama kimur ban don ne sedih nak bertaka closing jongi but katu gede program bagi don lagi dengan segala ba kumka sport kepada aspek pandai insight pandai salio dapat pau je semua ibu pila pendek-pendek ya kata football belum kada sin ba komisi berta kerja bergerak ya kata jubli jumi to boleh dorkan ha kisi kuan-kuan bagi bergerak adu benda boy ka ba kaput tu kena kasi celebrate jumi ai bau boleh track dia doilang bagi dia kemudian kau bah dia ayah ka met ke bagai bagia kunju ya chief minister bad dia udit chief minister khang bad kila banur jekoi kia bad nur la bagne kasgi ke ba kemen ya boro school players juga sejenis bagi players juga arabase kira kai ha ai bad kasgi jo bi kalau kasgi berusaha jenam na thara kilo chandur kilo ring video so ki wei ki jingele ka shwa ba pin poi sha ka thong ka ba pin rung ha ka ka final ti mentan yu so ke jing risa jam masen rong kini ki khna ki banyere ka na boro atli school kadang ke jing risa jam ban ai ke jing ke support lani ban ai kata ke jing mo ke jing support ikini ki khna banyele ke ka ke jingele ka ti shibenta na kabanta kadi ka program ka babaro shisnam nila don hangi na do ka banai march dan ka kuan bangi play ya kani ka silver jubilee celebration but ini shibenta na ki program ka balong ka year long celebration na ka program ka balong baro shisnam kani kadi ka shibenta na kata ti bat ngaso komen ro ba mata kasni ngadon hangi ko i kongsang ti kelam da bon si bon ki kentien ke bangan ah ya kali puan marba ki kena ki da long ki kwa ha mo banyale no pan ya mo banyale no kata ke jingale apa madan ti kum ka head of the administration hangni ha ko iu ngaslo ban ai ke jing tikbok ke yang ya pi ki players ndasi ngai ke jing bok ke ruang ya ki committees ki ba pair ba penya ya kan ke program baru sisnem ini dang berit ndrai ka ban salong ko bilai lam phang de i ba nilos masar tan ke program ke bahia ke banong ke closing kan dei le se ha po ka shibnai mata la ni ha po ka arbana ka ke ba ki berlat nam ten po shilong man chili ba ndrai kram arta tien ke jing pen kre jo ka school ka long bla kre lupa na ke ni rengkat lu bat ke jing kuliah putih rengkat bat ki exams rengkat bat ki ke school ke bap hidang hak yat menta natrai ki nong hikai ki kena school hidang hak balan se ka por ban ongno ban penkre ka de kani ka silver jubilee celebration rengkat lu bat ke jing kuliah nomor ka exam matric ka long hau bunai January let's say ka 12 ka embos ka 4 ai ya ka notification ya ka date ya ka exam sendiri wat kata rumah lagi kena along kiba penkre hi kumju na matang silver jubilee celebration bat kumju na ka banta ke exam jopi tengah try kum ki kena pi tip ban kumju ban batti ya ka por te nang banginom islam ya ka por dan shim e shibon ka por bat rei na ket bok ket yang ya pi iwei pa iwei ibadan banta hakan ya ka silver jubilee celebration hajar apusan juga di St. Anthony's Higher Secondary School Penusla but kumba kila ruai gitu kena menne ba don't given the fight teka mod ba le kejingale sibet isa don hi bajo isa don hi baram lai kejingale kadai kejingale te bat ka sports ni kadai ka wei naki ka co-curricular ani ka extracurricular activity ka ba iwei ikena isim banta hakal lengkap ba ka jempuli ke jompi te tangda kini kentien nga ai kublai yang ipi sasisian kublai shibun kublai shajarmu